Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong Trai Jisu Khrist uba long Nongpynim jong ngi. Nga ainguh ruh ïa U Blei u ai ïa kane ka lad ïa kaba ngi lah ban ïasam ïa kane ka khubor sha phi lyngba kane ka YouTube channel, ïa kaba ngi lah shuh shuh ban pynkhraw ïa U Blei ha kum kine ki sngi kiba ngi ïohi ïa ki jingeh ha ka jingim jong ki briew hi baroh shi tyllup jong ka pyrthei, la ka long ha ka jingim jong ka doh bad ka jingim jong ka mynsiem. Hynrei kum kiba ngeit ki jong U Blei bad kum ki khun ki jong U Blei, ngi sngewthuh ba kiei kiei baroh ka ktien ka jong U Blei ka la ïathuh lypa. Bad ngi don ha ka por kaba ngi dei ban sngewkmen kum ki khun ki jong U Blei ba ngi don ka jingkyrmen kaba skhem ha U Blei. Te nga kwah ïa kaban ïasam bad phi na kane ka shithi kaba u Jakob u thoh ha ka lynnong ba 4, ka dkhot ba 7 bad kaba 8. Bad kane ka shithi ka dei kaba u Jakob u kren kum kata ka practical life ha ka jingim jong ki Khristan, lane kata ka rukom jong ka jingim ha ka jingim kaba man la ka sngi jong ki Khristan lane jong kiba ngeit ki jong U Blei. Bad hangne ruh lada phi pule katu ka lynnong ba 4 na kaba sdang ter ter, ngi sngewthuh u kren bha shaphang kumno ka jingïalok bad ka pyrthei, bad kumno u ai ïa kita ki jinghikai lane ki jingbthah na ka bynta ka jingim ka jong ngi pat ban long sha U Blei. Te ka subject kaba nga kwah ban buh ha phi ka long ki jingbthah ïa ka jingim ba man ka sngi. Ngan pule na kane ka dkhot kumba ka long, na ka dkhot kaba 7 bad ba 8 jong ka lynnong ba 4 Jakob. Namar kata to da pynkohnguh ïa lade ha U Blei, hynrei to ïaleh pyrshah ïa u Soitan, te un phet ïap noh na phi. To wan hajan ïa U Blei, te un wan hajan ïa phi. Kine ki long ki kyntien kiba sngewtynnat bad ki kyntien jong ka jingkyrmen, kum kata ka instruction lane ka jingbthah kaba u Jakob, uba long ruh kum u nongïalam ha ka balang hapoh Jerusalem, uba ai ka jingbthah ïa kiba ngeit, bad kaba kdew ruh kum ka jingbthah ïa ngi kiba ngeit kiba im ha kine ki por kiba mynta. Bad ngi sngewthuh ba ka ktien ka jong U Blei hi ka don shibun kaban hikai ïa ngi. Teng teng ngi klet noh da kaba ngi pynleit jingmut noh ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Hynrei lada ngi phai biang sha ka ktien ka jong U Blei, shibun kita ki instruction lane kita ki jingbthah na ka bynta ka jingim ka jong ngi, kumno ba ngin im ha ki sngi baroh jong ka jingim ka jong ngi kum kiba ngeit ki jong U Blei. Nga wanrah lai tylli ki bynta na kane ka dkhot kaba 7 bad ba 8. Kaba nyngkong ngin ïa peit ka long kaba u Jakob u ong, to da pynkohnguh ïa lade ha U Blei. Ha ktien phareng ka ong, submit yourself to God. Kane ka kyntien pynkohnguh ïa lade ha U Blei ka kdew ruh ïa ngi lada ngi ithuh ïa kata ka bor ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Kane ka jingpynkohnguh ïa lade ka kdew ruh ïa kata ka jingithuh ka jong ngi ïa ka bor ka jong U Blei. Haba ngi kren shaphang ka bor ka jong U Blei, ka don shibun ki bynta. Kaba nyngkong eh ka jingïohi ka long U Blei u long uba khuid, u long uba hok bad uba khlem pop, bad u long uba khraw, uba lah ban leh ïa kiei kiei baroh. Bad naduh mynta nang long ka pyrthei ruh ngi kynmaw ba une U Blei u la thaw, u la pynlong ïa kiei kiei baroh. Ha ka kitab Exodus ka lynnong ba 20, dkhot ba 11, tang hynriew tylli ki sngi U Blei u la dep ban pynlong ïa kiei kiei baroh ha kane ka sla khyndew. Bad u long U Blei uba khraw. Ha ka kitab Salm kaba 102, ka dkhot ba 25 ka ong, naduh mynhyndai me la seng ïa ka nongrim jong ka khyndew, bad ki bneng ki long ki jingleh ki kti jong me. Kane ka dei ka bynta kaba khraw kum ki khun ki jong U Blei. Lada ngi kynmaw ïa kata ka bor ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, ngi pynhapoh, ngi pynkohnguh ïa lade ha ka mon ka jong U Blei, ka dei kata ka jingithuh ka jong ngi ïa ka bor ka jong U Blei. Hynrei ha kine ki sngi kaba ngi ïohi ïa ki jingpynthame na kiwei pat ki bor, la ka long ha ka koit ka khiah, la ka long ha ka ïoh ka kot, la ka long ha ka jingim kaba man la ka sngi, wat ha ka jingshakri Blei, ngi ïohi ki don bun kiei kiei ruh ki jingkylla. Hynrei kum kiba ngeit ki jong U Blei, ka Baibl lane ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi, ka la ai lypa ïa ka jingbthah ba ngin pynkohnguh ïa lade tang ha U Blei, ym ha kiwei pat ki bor, da kaba ngi ithuh ïa ka jingkhraw bad ka bor ka jong U Blei. Haba nga kren shaphang kane ka kyntien pynkohnguh, nga ju kynmaw namar bun ki teng kaba ngi ju ïoh ban ïa shim bynta ha kine ki jingpynïathoh shongkurim. Kawei na ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei kaba u Apostol Paul u la thoh ha ka shithi sha ki Ephesus ka lynnong ba 5, dkhot ba 22 ter ter, shaphang ka kamram jong u tnga bad ka tnga. Bad da kaba u sdang ba ka tnga kan pynkohnguh ïa lade ha la u jong u tnga. Bat ter ter ïa kito ki bynta jong ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei shaphang ka jingïadei jong ka jinglong shitnga. Bad ngi i ruh ba u tnga u long u khlieh, bad kata ka jinglong khlieh ka dei da ka jingïeit bad ka jingaiti. Te hangne lada ngi wanrah lut ïa kita ki bynta ka dei beit shaphang ka jingïeit. Te U Blei u la ïeit haduh katta katta ïa ngi, bad ka dei ïa nga bad ïa phi ruh ba ngin pynkohnguh ïa lade ha u. Namar dei ma u uba la aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta jong nga bad jong phi. Dei ma u uba la siewspah ïa ka jingim ka jong ngi. Bad ngin ym dei ban sheptieng ha kiwei pat kita ki jingpynthame bad ki bor. Bad dei na kata ka daw haba ngi phai ban peit ïa ka jingim kum ka jinglong shitnga bad ha ka kamram jong ka jingïadei shitnga, lada ngi lait noh na kane kaei kaba U Blei u la buh beit ha ka jinghikai, ngi sngewthuh bad ngi i ïa ka jingjot ka jingpra ka don. Bad kum ki khun ki jong U Blei ruh ha ka jingïadei kum ka jingim Khristan ka jong ngi, lada ngim pynkohnguh ïa lade ha U Blei, ka mut ngim ithuh ïa ka bor ka jong U Blei, ngim ithuh ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ngim ithuh ïa ka jinglong khlieh ka jong U Blei. Bad ngim tip hi ruh ba u dei ma u uban pynim bad uban siewspah ïa ngi. Bad dei ma u ruh uba synshar bad u pynïaid ïa ka jingim ka jong ngi. Bad lada ngi sngewthuh ïa kata ka bor ka jong U Blei, ngi kloi ban pynkohnguh ïa lade ha ka mon ka jong U Blei. Lehse don hapdeng jong ngi kiba dang pyneh ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi ha kaban pynkohnguh ïa lade ha ka mon ka jong U Blei. Nga ong ha phi, kane ka dei ka por ba ngin shim ïa ka kabu bad ka lad ïa kaba ngin pynkohnguh ïa lade ha U Blei. To submit ourselves in God. Namar U Blei u long bakhraw. U Blei u la pynlong ïa kiei kiei baroh. Bad da kane ka jingpynlong ka jong u, la ong ym dei tang ba u shu pynlong, hynrei u da ïeit, u da aiti, bad u da kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin don kata ka jingïadei kaba jan bad u. Te nga ngeit skhem ba ha kane ka bynta kaba nyngkong jong kata ka jingbthah kaba u Jakob u la bthah ha kita ki khun ki jong U Blei kiba ngeit ha kata ka por, bad ïa ngi lang kiba ngeit ha kine ki por kiba mynta, ba ngin long kiba pynkohnguh ïa lade ha U Blei. Bad lada ngi pynkohnguh ïa lade ha U Blei, nga ong ïa phi ba kiei kiei baroh kin ym long ki bym lah, hynrei kin long kiba lah. Namar U Blei u long bakhraw bad u dei tang ma u uba synshar ïa ka jingim ka jong ngi, ïa ka pyrthei baroh kawei. Bad u long ma u ruh uba la aiti ruh ïa la ka jong ka jingim namar ba u ïeit ïa nga bad ïa phi. Te ha ka bynta kaba ar pat, kwah ba ngin ïa phai lang na ka ktien ka jong U Blei hi kumba ngi la pule ha ka bynta kaba nyngkong. Ka bynta kaba ar ka long, to ïaleh pyrshah ïa u Soitan, resist the devil. Kane ka dei ka bynta kaba bun na pdeng kiba ngeit ki ju ong barabor ka long kaba suk. Hynrei nga ong ïa phi, kam long kaba suk lada ngim don U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Don ruh kiba ong ka long shisha kaba eh. Ka dei ka jingshisha kaba ngi sngewthuh ba ngim lah ban ïaleh da ka bor ka jong ngi. Ban ïaleh pyrshah ïa u Soitan ka mut ruh ban ym hap ha ka jingpynshoi. Bun sien ngi shah jop noh ha u Soitan ha ka jingim ka jong ngi namar ngi hap noh ha ka jingpynshoi ka jong ngi. Na kane kajuh hi ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei, Jakob ka lynnong 1 dkhot ba 13 ba 14. Bun sien ki briew ki ju pyrkhat ba dei U Blei u la pynlong ïa nga ba ngan long kumne. Hynrei nga ong ba ka ktien ka jong U Blei kam shym la ong kumta. Ki kyntien kiba ong kumne: Wat ong uno uno ruh, em, haba la pynshoi ïa u, la pynshoi ïa nga na U Blei. Naba ïa U Blei ym lah ban pynshoi da kaba sniew. Bad um pynshoi ma u ïano ïano ruh, hynrei la pynshoi ïa uwei pa uwei baroh haba la ringpah ïa u da ka jingkwah brai la ka jong hi, bad haba la riam ïa u. Kine ki long ki bynta na ka ktien ka jong U Blei. Ka mut ban ïaleh pyrshah ïa u Soitan ka dei ruh ba ngin ym hap ha ka jingpynshoi. Ngim lah ban ong ban ïaleh kum ka jingïaleh da kata ka bor met ka jong ngi, lane da kata ka jingstad briew ka jong ngi. Hynrei ban ïaleh ïa u Soitan ka mut ban ïaleh ïa kita ki jingpynshoi kiba wan na u. Ngi kynmaw ïa ka jingjia ha kaba U Trai Jisu Khrist hi, haba ngi pule na ki gospel, ngi kynmaw na ka gospel jong u Mathaios ka lynnong ba 4 bad kiwei ruh ki jinghikai kaba ngi i na ka gospel shaphang ka jingshah pynshoi ka jong U Jisu. Hadien ba la pynbaptis ïa u, la ïalam noh ïa u sha kata ka ri shyiap, sha ka ri khlaw, bad la pynshoi ïa u. Bad ngi kynmaw ïa kata ka jingpynshoi kaba la pynshoi ïa U Jisu ha ki lai tylli ki bynta. Kaba nyngkong ka long ha kata ka jingpynkylla kpu ïa ki maw. Nangta kaba ar ka long ba u la ong ba lada me long u khun jong U Blei, to pynnoh ïa lade na kane ka dong ka temple ba ki angel kin sa wan ban rah ïa me. Ka jingtynjuh. Bad ngi i ruh ha ka bynta kaba lai, u ong lada me Kwah ïa kane baroh, shu nguh ïa nga bad men ïoh lut ïa kita baroh. Ha kine ki lai tylli ki bynta jong ka jingpynshoi kaba U Jisu u shah, la ong ba kaba nyngkong hi u phai beit sha U Blei. U ong ym tang da u kpu ba u briew u lah ban im, hynrei da ka ktien ka jong U Blei. Bad kaba ar ruh kaba u la phai ka long men ym tynjuh ïa U Blei. Bad kaba lai ruh u ong men ym mane ïa kiwei pat ki blei, hynrei tang ïa U Kpa uba ha bneng, U Blei uba im. Bad ha kine ki lai tylli ki bynta ym shym la lah ban tynjuh lane ym shym la lah ban pynshoi ïa U Jisu, bad u la jop ym da ka jingjop ka jong u, hynrei da kaba u phai sha U Blei. Nyngkong Ïoannis ka lynnong ba 2, dkhot ba 15 bad 16. Kane ka dei kaba bun na pdeng jong ki bangeit hi baroh ngi tip. Bad nga kwah ban pule kane ka dkhot kaba ong kumne: Phi wat ïeit ïa ka pyrthei, lymne ïa kita kiei kiei ruh kiba ha kata ka pyrthei. Lada uno uno ruh u ïeit ïa ka pyrthei, kata ka jingïeit U Kpa kam don shuh ha u. Naba baroh kaba ha kata ka pyrthei, ka jingkwah brai jong ka doh, bad ka jingkwah brai jong ki khmat, bad ka jingsarong thala shaphang ka jingim, kam long na U Kpa, hynrei na kata ka pyrthei ka long. Te kine ki lai tylli ki bynta kiba ka ktien ka jong U Blei ka ong wat ïeit ïa ka pyrthei. Kiei kita kiba lada ngi hap noh ha kane ka sla khyndew jong kane ka jingpynshoi kaba ka pyrthei ka don, ka dei ka jingkwah brai jong ka doh, ka jingkwah brai jong ki khmat, ka jingsarong thala shaphang ka jingim. Bun na ki briew ha kane ka pyrthei, bad wat ki bangeit ki jong U Blei ki hap noh. Te teng teng ngi kum ki bangeit ngi sngew kumba ngi khlaiñ ka jingngeit ha U Khrist. Teng teng ngi sngew ba ngi shitrhem shisha ha ka jingmane bad ka jingshakri Blei, bad ngi don ïa U Blei uba im. Ngi sngewthuh ïa kata ka jingkhraw ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ba wan kine ki jingpynshoi, bunsien ngi hap noh, namar ba kata ka jingkwah brai jong ka doh ka jur ha ka jingim ka jong ngi, bad ka jingkwah brai jong ki khmat ka don ha ka jingim ka jong ngi, bad khamtam kane ka jingsarong shaphang ka jingim. Bad na kata ka daw ruh u Jakob haba u thoh kane ka lynnong ba 4, u ong phi pan te phim ïoh. Balei? Namar kine ki daw jong kita kiba ngi don ha ka jingim jong ka jingshah pynshoi jong ka pyrthei. Bad ngi sngewthuh ruh ba U Trai Jisu Khrist u la ïaid lyngba ïa kine ki bynta. Bad ka jingjop ka jong u ka dei haba u phai sha U Blei uba long Nongpynim bad U Kpa jong u uba ha bneng. Bad ngi ruh kum ki khun ki jong U Blei ngi lah ban jop ïa kane, ïa kaba ngi leh pyrshah ïa u Soitan, da kaba ngin ym hap ha ka jingpynshoi, da kaba ngi phai ban pan bor na U Blei. Teng teng ngi sngew ba ngi leh ïa kaba dei, hynrei ka la dei kata ka jingshah riam ha ka jingpynshoi ha ka jingim ka jong ngi. Ngi kynmaw ba lada ngi phai ha kata ka jingkwah ka jong ngi ban sarong ha kata ka jingleh ka jong ngi, kata ruh teng teng ka la wan ha ka jingshah pynshoi. Te ka bynta kaba kut bad kane ka bynta kaba lai, kaba na kane ka ktien ka jong U Blei, kaba ong kumne: To wan hajan ïa U Blei, te un wan hajan ïa phi. Ha ka ktien phareng ka ong, "Draw near to God and he will draw near to you." Ka jingjan ka jong ngi sha U Blei ka pynjngai ïa ngi na u paralok uba rim uba long Soitan. Bad haba ngi wan shajan sha U Blei, kata ka pynjan ïa ngi ïa kata ka jingriewblei, bad ka pynjan ïa kata ka jingim kaba don ka jingïadei bad U Blei. Hynrei haba ngi jngai noh na U Blei, uta uwei pat u wan ban jan sha ngi, bad un ai ïa kita ki jingmut ïa kaba ngin jngai na U Blei. Te barabor U Blei hi u kwah ïa ngi ba ngin jan sha u. Bad barabor U Blei hi u khot ïa nga bad ïa phi, to wan sha nga. Bad kata ka jingkhot ka jong U Blei ba ngin ïajan bad U Blei barabor. Bad U Blei naduh kaba sdang hi u la buh ïa u briew ban long u jingthaw lane ka jingthaw kaba kyrpang ha kane ka sla jong ka khyndew, da kaba ngi don ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Ym don da kiwei pat ki jingthaw kiba U Blei u la thaw ha kane ka sla jong ka khyndew ki ban don ïa kata ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Hynrei dei tang ma nga ma phi kiba long ki briew ki jingthaw kiba kyrpang, kiba U Blei u la pyrsad mynsiem ïa ngi, bad ngi don ïa ka jingim, bad ngi don ïa kata ka jingim bymjukut ruh lyngba kata ka jingai ka jong U Blei. Bad ïa kane ka jingïajan ka dei kaba khraw eh, kaba kiwei ki jingthaw kaba U Blei u la thaw, u la pynlong, kim shym la ïoh kumba ïoh ma nga bad ma phi. Dei ta ka daw ngi kynmaw u briew bad uba nyngkong eh ha kane ka Baibl, u Adam, la ong ba u la phet noh na U Blei na kata ka jingbymkohnguh, lane kata ka jingbymhapoh ka jong u, bad ïa kata kaba u la ïaid lait noh na ka mon ka jong U Blei. Bad la ong ba haba u la phet noh, ym shym dei ba u la leit ban phai pat sha U Blei, hynrei dei U Blei uba wad, u ong, to wan sha nga. Balei me sheptieng, balei me la phet noh na nga? Namar kita ki jingleh ki jong u kiba la pynïajngai noh bad U Blei. Kum kiba ngeit ki jong U Blei ruh, bunsien ngi la jngai noh na U Blei. Bunsien ngi kwah ban nang phet jngai shuh shuh na U Blei. Haba ngi don hapdeng ki jingbakla, hapdeng ki jingleh ki jong ngi ki bym ïahap, ki bym ïadei bad ka mon ka jong U Blei. Trai jong ngi u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait kiba khia ka jingkit. Kaba mut wan sha nga, ngan ai ka jingsuk ka jingkmen sha phi, ha phi. Bad ngi pat ha ka jaka ba ngin leit hajan sha u, ngi la phet jngai shuh shuh. Bad haba ngi phet jngai na U Blei, la ong ka ktien ka jong U Blei ba ngin hap ha kata ka jingjot kaba shyrkhei. Te balei ta ka daw u Jakob u ong, to wan hajan ïa U Blei, te un wan hajan ïa phi. Ka mut u peit ïa kata ka dohnud ka jong phi. Kumno phi leit sha U Blei? Lada phi don shisha da kata ka dohnud kaba shisha ban leit sha U Blei, U Blei ruh u kloi ïa ka ban ai ïa kata ka jingsuk ha ka jingim ka jong phi. Ha ka shithi kaba u nongthoh sha ki Hebru ka lynnong ba 10 ka dkhot kaba 22. Kumno ngin wan hajan ïa U Blei? Ka Baibl ka ïathuh lyngba kane ka dkhot, ka ong, to ngin ïa wan hajan da ka dohnud ba shisha, ha ka jingsngewskhem bha ka jingngeit, ba la synreit ïa ki dohnud jong ngi na ka jingïatiplem basniew, bad ba la sait ïa ki met jong ngi da ka um bakhuid. Kane ka kyntien jong ka jingkhot ka jong U Blei ïa ka jingwan ka jong ngi hajan jong u, la ong ba ngin wan hajan da ka dohnud ba shisha, ha ka jingsngewskhem bha ka jingngeit. Ngi don em ka jingngeit ha U Blei? Lada ngi don ka jingngeit kaba skhem ha U Blei, ngim donkam ban khuslai ban phet shane bad shatai, bad ban ïa kulmar lane ban lamwir kumba long ha kine ki sngi kaba mynta. Hynrei ngin shu leit hajan sha U Blei, bad U Blei u la tip lut baroh ïa kaei kaba phi donkam ha ka jingim ka jong phi. La ka long ka jingim jong ka doh, la ka long ka jingim kaba kynja mynsiem. Bad ngi tip namar U Trai u la wan khnang sha kane ka sla jingkynduh ban ai ka jingsuk ka jingkmen ïa ngi. Namar ba u la thaw kyrpang ïa nga bad ïa phi, ngi don ïa kata ka jingïadei kaba jan bad u. Te kine ki long ki jingbthah kiba u Jakob u la ai ha nga bad ha phi kum ki khun ki jong U Blei, kumno ban im ha kine ki por kiba mynta, da kaba ngi pynkohnguh ïa lade ha U Blei, bad da kaba ngi leh pyrshah ïa u Soitan, bad ruh kumjuh da kaba ngi wan hajan sha U Blei, bad U Blei un wan hajan sha ngi. Te to U Blei un kyrkhu ïa kane ka por. Bad nga ngeit skhem don shibun ki mynsiem kiba kordor kiba dang phet jngai na U Blei, kiba dang sngew artatien ïa une U Blei. Namar kine ki jingjia kiba ngi i ha ka pyrthei baroh, don shibun ki jingkylli ruh kiba ngeit ki kylli, hato lada U Blei u ïeit ïa ngi, balei kine ki jingjia ki wan? Hato u don shisha mo U Blei? Hato ngan leit ne em sha uta U Blei? Kum kiba ngeit ki jong U Blei, bad haba ngi pule ka ktien jong U Blei, une U Blei u long uba shisha. Bad kine ki jingjia baroh ki dei kiba la thoh ha ka ktien jong U Blei. Bad u Jakob u ïai bthah na kawei ka por sha kawei pat ïa kiba ngeit. Kane ka ktien jong U Blei ka ïai bthah ïa nga bad ïa phi ruh na kawei ka por sha kawei pat, ba ngin ïeng skhem ban shaniah, bad ba ngin leit shajan sha U Blei. Te kane ka por ruh to ngin ïa leit sha U Blei ha ka jingduwai. Don napdeng jong phi kiba pang kiba shitom, ki donkam ïa ka jingpynkhiah. Ka bor jong ki doktor, ka bor jong ki dawai baroh ka la kut lad, hynrei ka bor ka jong U Blei ka long bad phi. Bad nga duwai, ngin duwai ruh ba U Blei un ai bor ïa phi shuh shuh ha kum kine ki sngi kiba dap da ka jingeh, ngin ym khih khuslai, hynrei ngin phai, ngin pan bor na U Blei ïa kaba un ïalam un btin ïa ka jingim kaba man la ka sngi ka jong ngi. Don napdeng jong phi kiba la duh noh ïa kiba ïeit kiba thoiñ. Don napdeng jong phi kiba don hapdeng ka jingïaleh ïa ka jingïadei ha ki ïing ki sem ka jong phi. Ngin duwai ba U Blei un ai ka jingsuk ha ki longïing longsem ka jong phi. To ngin ïa leit lang sha U Trai ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me A Blei na ka bynta kane ka khubor, na ka ktien ka jong me kaba bthah ïa ngi kumno ba ngin im man la ka sngi, A Trai, tang ha ka mon ka jong me. Da kaba ngi aiti ban pynkohnguh ïa lade ha me, da kaba ngi leh pyrshah ïa u Soitan, bad da kaba ngi wan hajan sha me. A Blei, ngi sngewnguh, A Trai Kynrad, ïa kane ka khubor na ka ktien ka jong me lyngba u shakri jong me, A Trai, u Jakob, haba u la thoh ïa kane ka shithi. Kan long ka jingpynshait bor ruh kumjuh ïa kiba ngeit ka jong me ha kine ki por bad ki sngi kiba dap hapdeng ki jingïaleh, A Trai. Ai ba ngin ïohi ïa ka bor ka jingkhraw ka jong me. Ki don kiba don hapdeng ki jingpang ka jingshitom ha ki ïing ki hospital ka jong ki, A Trai. Kiba khmih ïa ka jingpynkhiah, A Trai, kaban wan hapoh jong ki. Ngi duwai ba men leit, A Trai, men ktah da ka bor ka jong me, A Blei. Da ki ksanti Blei ka jong me, A Trai, to pynkhiah ïa ki ba kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu, A Blei, kin ïoh ban phla ïa ka kyrteng kaba khraw ba don bor ka jong me. A Blei, ki don ruh ki longïing ki longsem kiba ïa pait ki ïa pra, Trai Kynrad, kiba don hapdeng ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ki. Nga duwai ïa kaba me men sop spaiñ ïa kita ki jingïaleh baroh, A Trai Kynrad. Lem bad kito ki longïing kine ba mad, ïa ki jingduh noh ïa kiba ïeit kiba thoiñ, A Trai. Da ka jingpyntngen Blei ka jong me to leit ha ka ïing ki sem ka jong ki, A Trai Kynrad. Kin sngewthuh ïa ka jingdon ka jong me, A Blei, kin phai khmat sha me bad kin aiti ïa ka la ka jong ka jingim sha me. Ryngkat lem, A Trai, ngi ïohi ruh kumjuh ïa ka jingduk ka jingkyrduh bad ki jingjynjar kiba nang wan ha ki sngi ki por baroh, A Blei. Ngi phai khmat sha me, A Blei, ïa kaba me don ka bor ban pyllait ïa kita kiba ïeit ki jong me hi baroh, A Trai. Bad kiba ngeit ki jong me, A Trai, kin ïoh, A Trai Kynrad, ïa ka bor na me. Bad kito kiba pat shym la pdiang ïa me ruh kumjuh, A Trai Kynrad, ai ba kin ïohi ïa kata ka jingkhraw ka jong me. Kin phai sha me, A Blei, namar me long tang ma me uba lah ban ai ïa ka jingsuk ka jingtngen bad ïa ka jingim ha ka jingim ka jong ki. To kyrkhu ruh, A Trai, ïa ka por kaba sah baroh lyngba kane ka khubor kan long ka jingkyrkhu sha u paidlang jong me bad sha ki mynsiem kiba kordor hi baroh. Ngi duwai bad ngi pan kine baroh ha ka kyrteng me Jisu. Amen.